Ka janmit besuk wakman ni pi barok ki palok nongpet sa sisien nga pediang sngop habing pi syakni ka program jungi ka street talk ka program ka bangi crunch pang ka bha kamiat ka roy kapar bat kumjuru ya ki thleu ki saar bathar bashon ya ka jalla jungi hi barok kawai ha kani ka program ha kani ka janmit nginyakren syapang uput usam bat kapang pedeng ka bangi don bangi nyakren ha kani ka janmit kalong ka jing penbet uput usam kalenti syakmat. Ndai shwa benginya syakmat ya kani ka program ngan penitu shwa kendiat ya kini ki panelis bat kiriu syampang ki bangi don lang ha kani ka studio jungi ngan penitu ningkong yaiba Meral Bon Sim ibde i MLA na Nongpo constituency ni pedang subhai pi ba Meral Bon ni don ru yaiba George Lingdo ibde i Vice President jong ka TMC ni pedang subhai pi ba George Bat kadu ngidon ya Dr. Benjamin Lingdo ibadai na North Eastern Hill University jong ka Tourism Department. Ni pedang sungpai piru ba Benjamin. Di ngan bu syai kani ka jing kali ya ba Meral Bon. Kajing penbet uput usam kalenti syakmat. Kajing penbet uput usam kalenti syakmat to ai kajing lamprang kandiat kanlong ka ba kumno tharai ha kani ka senam ka batamai. Kublishibun ba membon lembat ki ko panelis ki jungi ba George bat i ba Benjamin hakaba nongkong nga sngo ban penpau ya ka jing sngo kemen ka krau hakaba hadin bun snem ila palat san po snem menta yo ya jella ka pura ba ngila poi hai benta bala yo ban sedang ban penbet ya uput usam bulong ka we na kimat ki bala sateng la kham slem menta ni ai ki jing khuble ka bakarpang ya ki sarkar ki ba pher ki bala don na du kasnem khat kandai spa nyu pu arter che ki nong yalam ki menteri rangba ki menteri sarkar ki he sarkar baro ki bala don ka benta tenre ha kanika kenti ka ba menta na du ka jing sedang na kaliang jong ka sarkar MDA 1 la sedang ya ka jing ya keren ya put usam apa deng jelame khalia ban asam ha ka bede ha ka wat ka banengkong ka first phase but ha ka jing ya lenti ha ka first phase ki tu ki hendriu tli ki area of difference ka bangi ong ki belayo ban penbet ha ka tu ka por but hadin ka jing ya lenti belayo ban submit di report na kaliang jong regional committee beper ka sarkar jella kala sim ya ka benta ban penbet apdeng ki ar jella ki don ki jing bom hun hang ni hang tai ni i langba ki lat thai kubor ki snong ki khaput per ki don ki ba kemen ki don ki ba ngosi ki don ki ba la lagi jong ki jing sngo ni don aka jing ya lenti ha ki jing penbet put te handrei kawi ka ba kongsan ba kum ki nong song snong jong jela jong ngi ba su thu ko long ba ni hab ban ya nang ne sakmat ni hab ban sim ya ka rai da ka long ka ba kumno pi ha kono ka an la ne ha kono ka jing penbet ya ki kam hapo jong ka sarkar la ne ki mlang sa lang ka jing mentoy ba jing du jing mentoy kan don be aktin fareng yong ka merit demerit kan don be mla la ya kata de ha jing penbet ha ka wat ka banengkong la sedang kem tu gitu hendriu tli ki i jaka ki sektor bat kadon ke jing bom hun hang ne hang tai ten re kani kamdi ke bakut ha bakut hi ki artli sarkar jala kin submit report ke MOU la sign kem tu kan le chak sarkar pedeng kan de ka parlimen ka ban penbet ha ka bakhat du bangin la ban sungthu nang ni sakmat ha ne ka wat ka baar ki regional committee ka sarkar jala ki la deb ban thung ya jilai tli ke regional committee ya ka west khasi hill ya ka ribhoi bat ya ka west giant hill bat pa ngakumui ni gidkhot jong regional committee hari boy agane ka wat ka baar ka bangidon menta ngingit scam bat ngi kermen banang ni sakmat kani ke jing persang ban penbet khamtam gini ki sektor ki badon agane ka second phase menta ka wat ka baar ka kentup ya ka langpi ya ka nongwa mautumur ya ka borduar des domria blok 1 blok 2 bat ka siar khanduli kini gendriu teli ki di jaka ki bakham long sensitive ki bakham juat la banong ti ngit scam banda ka jing ya
trailang jong gitu khot ke komiti baru hakabala kentup lang ru ya ki traditional heads naga district council bat haki jing yalum meeting ki prepare ngi scam bawat ya ki nong yalam haki hima haki raj ki dorbar snong ki seng bhalang ki NGO baru ke bagi don ru ngi hab ban sim into confidence ban sim jing senia ke jing ben jurlang nang ni sakmat bangi scam ke ne kawat ka pementaru bangin poi sau thong jongka jingjob naga benta ka ne ka jing penbe ya uput usam tu mong ong meneh ka sedang ba kelade ka por bangil hab ban sim no karai ha ka ne ka jing kli ba pikli ba komno ngin yang ne sakmat nga so ong ba kumwe na ki MLA hapo ka jela nga sungo ba kelade ka por ba ngi hab ban sim ya karai kala bendon ka jing mentoi jing du jing mentoi tang ba ngi hab ban yang ne sakmat ban penkut no ya ka ne ka ha kulish bon ba Amiral bon ba George ha ka jing sngo tu jong pi ha tu pi hun ya kata ka phase 1 jong ka jing penbet uput usam but lada pi sngo ba kala biang kata ka phase 1 te kumnu ngin ya chakmat chaka phase 2 lada pi sngo ba kadang don ka jing duna ka phase 1 te kumnu pat ngide ban ya chaka phase 2 khnang ba ngin lat na kita ki kenram Lisbon wa bon ai ko beli ya ba Amiral bon beli jungi bat ye Dr. Benjamin kiba wan man ya therlem halor ni kamat ke badan kamahana ke benta ke jela ke jungi pi ha ke jingya kren jugi pai ba am tam ki dang jing keli ba bele ha do san phos nam ma ban pen bai ya pu do sa kani ke jing sedang kawan bai na do ko por blang sedang ka state am tam in the page ya ha ko por bang yo ya ke district council jong ya ke schedule area ke jungi na do ko por la kan shai bai ba ka para ba arpho jong ka schedule ka kranchai be baya ka Meghalaya dan ni ka hatu ko por ki ong ka United Khasi Njante District and thau da ka Khasi Njante Hills District ka badai ka district ka bapnyai ki ha por pare but ki Khasi states abumot kita ki absently ki Khasi states dan ni ki hima ki jungi ki badon nadu ti ki por upur usam jung ni ki hima ukham klain mar bo umdon be direct hangana ka jempat jong me jong suka pareng na takadaw kimi bun ki jerut ki jerwat te ka constitution kala ai bor nu to ko por ba upur usam jong Meghalaya unde be kita ka Khasi Njante district but ki Khasi states ke de halor kata ka nungrim ba kinong ilam ki jungi ki yang be banyada ya ke ba constitution ani kriti sensia kala pen khambor hangi bangila ban sna ka jela la jong halor jong te urusa ka asam de kami ha Assam ko ang bait ba in sim bait thik bait ka ko long num phai din biang se ke ka ba kitu ki snong ki ba ha ma po pu sam ani ke jipnia jo ka Assam ha to ko por ban kham pan suk pai ba ki don ki chaka ban West Khasi skila don banta no se po kamrup bat se po ki district jo ka Assam ki don ki banta jo block 1 block 2 ki bla hap se po ka Mikri Hills to ko por ko gi ong ta ka Kabir long district te kum kita ki babun ki chata ki don ki chaka pa de ki ba kam bait kor kom survey ti kum kini ki don lagi jong ki area ki don ki jong ki jing dina detat hadu ba dalam poi husnem ya seja kena sepak kena puar makla ha ka bang sedang banwan ra ba tang khat artli kita ki jaka bungi yong badon ki je ka je kita ki 12 areas of differences ba artli ki sarkar ki manjur bungi penbai tang ha kini ki artli anda ka sarkar jela ka ba sarkar MDA ke Badengkong kala sedang panyai da ka jinglam denti jong sarkar Padang ngida songo ya ka jing tumu ka jong ki ban penbai nama ka ka sin ka Badengkong bangin i ba ka sarkar Padang ka sedang ban sin khia wadah Padang jong ki jing ki babun ni ba ka sarkar Padang ka nyat ki syaki sarkar jela ban pendap kloi ya ka jing ka japut nama ka Assam ka de ka ba penmi ki state baro ha ka North East Block Arunachal ka Manipur ka Tripura ka Meghalaya ka baro khol imi na ka Assam kanumrim ke jungi ban yang la jang halor baik bang ini ban yada ya ketika ya ke baka riji sensia kala ini halor purusa enda lawan ketika jing pen baik ila kami lenti bakan don ke jing kan ke basyai bakum nu punya cakma ko wei golong ba pin ini ya kata ka agreement shwa ka ba pitu ya ki report ke regional committee hamtam ashwa ba pin san nakaliang jonga ba nakaliang ka kunhun ko jungi hato ko por ki dorbar ngila dawaru ban ka sarkar kan ai shwa hangi kom ka dorbar berapoi ke kata ka jingi sim jingi ai nang kita kita ka ko pin ban pun bai
kamba kan syah kamat upai ba nri nak liang jong sarkar jela kam sinal da pinda puli ke MOU kumba kalong I kumba la syupun kre rupa bai da ka asam kama khalia kala syulit bai pan syusan bai ha ka jaka ka balapo haswa ba ka kini sign du ki khot ya kata ka meeting jong ki parti ki ba pher bad hata ka meeting ru ka slong ta man chele di sya sekretariat so no nri kam syah kinu ki area ki le chanu nomor kamdon ha hakimap ki bakin pedi ini company iru ini bakanu ki area ka le chanu ka silong tang ji thu berut berniat ya kata ka ji keren hapdeng jong ka asam ba Meghalaya jadi kata ka jing bam syai tengiru ngimdon ka jing hon hoi ni su thu bagi jaka ngila banu yo syu bang ni de ban yo namar belai ki jing hapo ki snong ki don ki snong ki bathama ki bami kidon ki brio ki bomde shu ki rulum ki jungi jong state ki jungi ki basa itu ki jaka ki bala dei ki sistem ki lawan no basa ki we pa ki jai ben riu ka sem jing ingi ku jela ban kudup ru kala belong ru ba ki brio ki mon ban wan syaka jela ka jungi ha ki jaka ki shnong ki bakidon kum kita ngi sutu hi kum ki long mi kwat pai ba ha to por bani kita ki jing ju ki shnong mereka jing bom hun ka long pa ka sarkar jela kele jeli selde bat kumbang bat kumbang osong itu ki komiti dan kita ki bakila thau ki regional committee ki bakila thau ki la ahal ki jong ki report ka sarkar dari imat ka sarkar ru ka khlem pediang ki report ha ka por bersan de ki we ki area bat ha ka por bakini ki ajmut ki regional committee de ki we pat ka nore de hangta ka bang ni persya de nang ni sekmat kumno baniai ngati ko baniai sekmat ro ngapswa nomor wat de kan ni ka ba pilale mentah kama pori boy ki jungi kam ki area ki bomdon kata kaji ki badai jong ka Meghalaya ya kita ar pilali aino te ke ba syakmat le te maso makanang bu jima su ladang imhun ya ka company ai jong ka di ka ba ladap kumbai yong meli jungi ponong po ba hakni ka bomta plus tang kuduk ki district council plus sang simi ki tang basnong ya ki CM simi ma sim rai haka sebeta ka bening kong ni kimdon ya kimdon de ini pun suatu baga jaka hang ni hak state jungi kam ni jong sarkar ka jaka ka jong pai ba ka jaka ka jong kini ki clean of sunshine repair ti ngata ka daw ni di ban shimi ki mo yo ka jing mun juki ndre haka beta ka bening kong ka ni bro kamdon ni da susi baga kum ni ki kinja bat ngata ka daw ka don ka jing bom hun haka ya ka beta ka bening kong kuble shibun ba George ba ben te kum wei na ki rangba badon kata ka jing kle na benta ki imlang sa lang ke ka jing sngo jong pi halor kani ka jing ben bet put jong ka sarkar ha ka phase 1 but kat kum ka jing pet jong pi kum nung tharai ngi de banya chakmat ha ka phase 2 kuble ba mebon iba merelbon iba di MLA jongi ba George ru kum jo ngangan kren bet naka liang jong ka kambun naka liang jong ka development PE kadon ka jing ong haktin paring we need peace for development nadangi kwa ekoroi ka par kadi bondon ka jing shong suk shong san kadi bondon ka jing su thu ti ladangi pei nakata ka liang ba ladangi kwa ekoroi ka par kadi bondon ka jing shong suk shong san te ka dei gani ka jing persyang jong ka sarkar ka balalej ba kanik sarkar ka bamenta bangin penbej utau put usam namar bala da kamdon ka jing shong suk ka jing su thu ka jing trailang te ka shitom bha banwanra development kum ha kitu ki ja area namar phin kan mau bun sin wat hi snem ki bala lej ru shna school ka Meghalaya ka Assam ka wan pendek shna ka Assam ka Meghalaya ka klimba ka tu ka jaka ka dei ka jungi ana tangi kran chipang development hakaliang jong kalai yakini examples ngidang very recently pada slam lihat kita nang teng yang mengi kani ke jaka ke jungi ngi penyang post line mengi kiwan kita nang teng ki weng you post line te PE ka jingmi nang ni kolong balada kamdon ka jing yesu thu kamdon ka jing shong suk shong san shitom bha banwanra ya koroi kapar but kajaka kaputa kalong kabadon kam hidai ke kabadon kam ru kadai ke development ke roi kapar badang ni sakmat habangi ya ba me bon nga tenga shu ibe kumnien ba ngi don kam bandon bhai ka transparency
Namar ba kung ang iba George mentan nga suya hab gi point ba yung iba hakatu ka wat ka baningkong ba ya penbej ka Assam kani kadi kajing snow ko jong ha ba kamradon ba kata ka transparency mangi ki bang issue pej na bar ki bang issue i na jangai issue kren ki brio let's say ki perlok ki basa ha gitu ki than nimta su thu su thau bha ya kata ka rokom penbej jong ki regional committees but ha ka bakut ba ka government of Meghalaya ka LEU in that MOU ringkat ka government of Assam namar ba fin kan mau hadin lo dap sign ke MOU ki bon ba kin ki party semua ki wan sakhmat ki stakeholders ki try jaka ki try khando situ ki bawan sakhmat ki ong bang yangi claim consult yangi claim take into confidence yangi claim keli pe menta kala suja kum ni ngiladu ka jaka kasnong ka bakwa bandon chapo Meghalaya menta ka push po Assam bakala don kajing yam briu hak to kasnong but kumta ter ngathrai kani borok khoi ka ja namar ba kamradon bha ka transparency hakawat ka baningkong ba pikeli nga tin namar ba hakawat ka baningkong ngilai ikum tu kani kajing bakla ka baja hak tu ka sien ka baningkong kamdei banja syuk menta ka sien ka baar ka badon kam ka dei ka transparency ta khule shibun ba ban de pameral bon de ladang ipai shagini ki jaka putang kombai la batai di Benjamin mentan yang badan ting kawan ke development na ka Assam na ka Meghalaya pediang dan ting kawan ke development na Meghalaya kini na Assam kin pediang de balai tharai kadon kata ka kajing sngoper balai hatung idon kon bangin don kata kajing sngoper ba kata ka development kawan na kanu kaliang la kawan na ka Assam ne la kawan na ka Meghalaya habang isa hakaju hikari chuan po yang tang kwa penbej kendian ba mene chu korek iba jot kendian ka badi bat kajing take into confidence ya ki traditional heads ki district council ya ka phase 1 ka don chuang ba kimdei ki khot kimdei ki khot hapo jong ka regional committee tendri ha ki jing ya kren ki ba pher la invite ba sik ya ga view ba jong ki na district council ki hima pada do ka site inspection do ki don lang ya hima ki raj ki snong te kata ding muswa pencai dan dikum ki khot ha regional committee dikim don ha ne ka pamenta dikila don banang kampen janai cucu la kaliang jong ka sarkar ma sutu long banang kampen bha cucu kanang bang ni ka confidence na ki ba to ha ka bedi bat ki mat ka piong bat ka roi ka par ki development de na ta ka daw nge bo pi ba kami ka ne ka jing ya kendum kendram namar bomla ban penbej mentai ka snong kanu ka snong mentai ka development kala bende umbam umdi kala bende ke boarding electric kala bende ke surok bagam ter ki scheme hi ju umta ka street scheme jong surok ya ki snong hi ki brang de hapo Meghalaya la ban le chapo uput usam jong ka Assam te phinom la la dang ye kren ni ki banta ki bom don jing ya kaja tende menta ka point ke bang ye krem ta kalong ha kini ki jaka ke bodon ke jing ya kaja te mensua haw arah jar iwe la ngam bakla kajing keren apa deng jong ki archive minister tu kopor pada ter sakmat pan maintain ya ka status quo ka pemot ba nomnya penwit gitu ki development ki pedon ki bawan hang tu laga dena ka pentrek sarkar Meghalaya ai ka mat ya i terina Assam ai ka mat ya i kat bagijing penbej kampat wan bagom ta ter ten re phi kanika sentiment phi gijing sngo menta kani gijing sngo ba ka khndo ka siam im de bandu pat kadi kajing sisya hiro bangim dei bendu watang si insiro kata kadi kajing sisya don hi mau ka compound yang ke jongar umta tharai ngala ker ka fencing wan kentur menor wan penpat penpra ngisngau am ngim dei bendu pi wat yo put usam jong jelaro ha kajing sisya hi kamot ba ka sentiment kajing sngau yagi pat ba hi paro wat yangi baro kolong ba ya ga jakai ka bla pension ngrem kat kum ka para arpho hapo ka kernit ka bahan riu ki jaka ki puta ki bahap apo uput usam jong ki hima khasi lene ki raj ki snong bangidon ki de hibanwan chama Meghalaya kata gadika ka baseline ka approach te henry hagijing ye penbej ka mo ngi phi menne ka don hi ka ban hap ya adjust hang ne hang tai ki jaka de benyo de bendu mo phi ngi hap ye ban sim ya garai ma gadika ka swat ya ka ya keren ka bala slem ba thabdi bat ki kam hagabdi bat ka roi ka par piong lagi de surok umbam umdi bod ki school begini kita iru jingisha katu jing kut keladon barbor pi menta kumbalaja hapo
klik muang bagum ta ter ke don ke jing snai ke school don snai Anganudi center na Assam Kimsha ki wan pen pra jing sa kam dei banja ke dei ban yat bi kum tu hi te na galyang jong sarkar jelaru ki deputy commissioner ki SP dan ki officer ba per ki la julet hi na kapor na kam ta mawara ai jing songsuk song sngan bergi jing appeal ngasong hawi keren chapanga roi kapar kini development ba per ki wan ru ngasngo ba ha ki wan ide hi ban ailan ide ban sha ban na kalyang jong ka sarkar jela ka jong yang ne me kalyar ngosngo ba ni hab ban fokus ba hab ni keren ya karoi ka pa ni hab ban fokus ba khnang ba ya karoi ka pa khnang begitu ginok song snong ru kin don gejing song shangan la gede ya ka bor pahara pulit la gede ka development la gede kono ru de ban bar meral bon ko awan bu ne jing clear pi ba pi ong mene ba kini ki ayo ka HDC was taken into confidence Hakapor ba hakanika phase 1 kawat banengkong Hakawat banengkong de phase 1 was taken into confidence tama beli bedengi iya ka statement bala ai pada da UCM jong ka HDC ba company syai ba kila sya shim sya into confidence bala da kini ki jaka ki don hapo jong uput usam jong ka HDC ti kumnu tarai ba kanika state government kala ban override ya kata kabor jong ka HDC ba kala ban nya chakmat aba UCM ru udang ai kum ketuk statement pi ka bang ongai pi bangi la khot lang ha regional committee la wan em in charge la ka don lang ki hima melim gi don hima khairim u paim khairim wan melim gi don na hima nong spung gi don bi ka committee man ba ya khot bala ya pen ya gi kot ki slabat komta ter kel ai lagi jong gi view bat ka stan naki stakeholder baro bat ka stan wat na ka regional committee ru ka long bej baga recommendation la defin page ba recommend mangiru ka long bej based on para 20 jong 6 schedule bej kata gadi ka baseline ka bangi recommend nagal yang ka regional committee bat ka din ta ka daw po fi ka final call hi menta ya ka statement ka ba ai nagal yang jo ka dis council le nang ka sokar jela ngam doni ban ong halor yang ta ban counter kumno idon la laga jong ka responsibility abangi ai ki statement bagam ta ter isi idon ngajing sokya nagal yang jong iru ka dehiru kum custodian ya ka kendo ka siap kini schedule lan ke bangi don ka de district council hi namar kata rangkat ka sokar jela ka ike bagai leru ka hab ban long into consultation bat ka district council namar bangi gede ka schedule lan district council lan jing stu jumut ban air recommendation sya ka sarkar bat ki ar jela kin penbet shwa ba ka sarkar pedeng kan sim ya ka rai ka khaddu lan ka final call kulish ban ba George hatu bisngo ba kani ka jinglong custodian jong ka HDC ha ya kini ki Jakaputa ki bahap ha kini ki khasil si hatu ka jinglong custodian jong ka kaditang ban supet mne ban khmi hatu kaditang ban supet namar kumbangi iba ha kini ka jing penbet yuput usam eru baka hajing shisha ladanginya kat kum ka constitution kabor ka khamno hi syaka ki HDC namar ka deka schedule area Henry ladangi pej pada ya karukom penbet uput usam pada la le jubor ndaka sarkar jongka jela mekalia dia tu pisngo bakani ka jing long custodian jongka ni ka HDC kadang don jing mut ha kani ka phase 1 bakani ka phase 2 ha ba ngimi i ba hadu katnu kani ka HDC kan don ya kata ikhtiar pan penon kam pingan pai biang ba baling ong ya ka district council bat ya ki robas nom ki badi ki traditional heads yung ibang claimship to confidence kami bay na resolution ni tang statement yung CM ndre ka district council kala sim hi da karai da resolution hapo ka dobar yung district council ban persya ya ki yung state government ta ko kabaan na kalyang yung mamli kala da tho sa district council nomor bagi dengan hapo ya district council bagi persya ya kata kami ke regional committee ni mo yung ba regional committee kayang bay halo ka nongrim jo put usam jo khasiste ndre ndala de hapo ban sanya de mo yupat ya kata so sekolah kam shim ya kata ya ji ajmut jo ka regional committee tingala masu penwandur ikan ni ha ka jingkran jo ka jing jubab jo cilustar jo ni menurut sangma hapo ka yung apa Hakapol bangawan ra kali kamat uong kumi uong ba ngila ya keren tang ba kapmut ba nginda ya keren ngin sim ya kajingut jumi we have discussed but it is not necessary that we will
take your suggestion. Tegadi kini kebajian kan, buat kebenin kok. Susah, tambah pensengap. Dan pun le ke begini ki beri pej ya ka kendo siap yang go. Jadi hang ni usul bagadi ke jing urat ya ka hok. Nomor pelayu ya ka hok ka pakai bad ya kata ka jing long try. Jong kita council halor ka kendo siap. Ti lada ka council ka hab ban IT kita ke jaka. Terumut ba ai bakan yai da ka rai jong ka dorba council. Kawai ru kaba ni kalong ni ba chim star wa ni kawai ka bangam soi ha ba ka kawai ka bu wang ba ni shubu tang yo boda henre ya kai hok long try jo pi kan kumju we are only demarcating the borders without changing the ownership pi kan ni ka bakala namar ha bisi sien hi ba clash na yo boundary ka bumut ba ka area jo ka district council ka tribal area kan lek berkelah ke normal area. Tehang ni umur bah hatu kan district ke Assam kan itu mo ki sim ki jungi hapo ka jipunya juga ke sorka. Lara gidang don ki jaka juga rai. Lani kitu ki jaka ki bakarai lani ke hima kalau try bagi ba pila phano lani PIT no syasa. Tehang ta kumut kelak tak bian. Ya ki ikhtiar ba de ko hok. Jong kitu ki try. Lagi di kita simet ne lagi di ki jong ki ini ki clean of charge jong ini dari jong dis council ne telah sisian hi ba philapen kerja ya uput ka pumut ba ka hok wang trai ru kalau dan kerja keli ka bakra jadi hang ni ong pipin hab hi ban pin sim syai ka jibun jo jadi hang ni ba mangabat I Emiliano nompo ngilai lek ha ka ba ide ba ka jing sna jong ka to ka interstate bus terminal ISBT hang thi hapo kana para naru to ko por mangi kum ke ngila objek ngila ra ya kini ka da kishiti ngila tho chapo yu argut ngila asan ngila tho chak state government ba pe ya kini ka jing sna jong ni ka SBT ka asam ka wan sna bai ha ka jaka ka jung namun pindah kan mau nado ko por badang kena ha por ba padon ka ka fuling dang don tang to ka ji asut ka berim ki kimi ki pa ka jungi ki nong ibahaswa jungi ju ong ba pe kon nang ni siliang satai kedai ke Assam kani ke Surab kedai ke boundary nang ni sini kedai ke Meghalaya Andre mata ka SBT pat kawan snabai ha ka jaka jong ke Meghalaya barke ai ke ba susi kalau ba upur usam mata bathumai wan nadien jong kedai ke SBT ke badang susna house nam arja khat khandai tedai hang ni bo ong phi ba ya kedai ke jakaru nakaliang dis council ko object nakaliang ju kita jakaru bila ada ke case Andrei ka sarkar walada kadang long subjudice kini ka kadang don hapo ka yung bisyar kini ka kampu kamsimla burong barkala penkela yo putu sampat nyak no ka jilong try jong ni jaka mo walada ki yong bagi de haju Andrei ka administration pat minta ka hap sipo Assam hapo ka ikhtiar sipo Assam dino ta kadau pi lada pi yong banyak sakma ka dis council ka badehi ka nong pei nong juo joga khando pa siam phemla bani urai ya hap juki nomor lada syai kemungkinan menang ni kau ibu susi kalau bah hadin bah kini ki badan bentah hak kena persiap kidon ru ki rusai ai kidon ki bentah ki nongelam hak badan hak masalah kile cepo high court ban pasange ya kini kayak bu nak kalian high court kalau ai stay order ban menu persiap ni stay order kini ke sarkar je lah hidal di boleh film ailat ya kini bah pin daya tai syah apa yang bisa ndrei mar hi ke sarkar jelah kalau lek hidal di cepo Supreme Court ban khang ya ketik ani ban wengno ya ketik stay order dan ni kajin persaya sipor jong kami kala high court ya ketik ya bu dang ni hatu hang ni rukam ni kajin yo ya ka ailat baka kin bisyar swa nam pun ngolang tambah undon da uwi pat ubenta mdai Meghalaya mdai sarkar Meghalaya mdai sarkar Assam agi bisyar kan snap ya borok khoi kiliang haswa bakan pen isu pai ba baka bakile long ko dei ka bala hatu kemudian kanu katakaan ke bala ban yada ya ka KHDC ne kala ban aibore KHDC ba kan review biang ya kita ki ba la shim ya karai ba la shim dengan ka sarkar jela pi hang ni kalau yung situation kalau tricky kalau kebetul bahang ni mar boleh you boundary kat kum ka constitutional provision boundary ki decide ki state government kat ba
ka jing hok long trai pa kim kta de hang ni ka ba uschim sta jungi uyai halor jong tau lain wa ba ni supan kala ta yo boda ngim kta e ka hok long trai de hang ni fi ba ka state government ka yo bor ban yu ya ketika hok klem da yu ru penrei ha ka bukut ban ra pa di pen kala lut ya ka hok long trai pen kala ru ya ka constitution nang Takula Shibon. Baban, ladang ye keren Shipang borda ha kanika region ni. Kamtam ha padang Meghalaya bat Assam ni iba gidan Shibun kijing ye kaja kiladon kijing ya breo na kawai kasnem sa kawai kasnem ro. Handai ladang ipet pat ya kiwei pat kiri jong ka pertai. Shibu ladang ipet kum ya ka ni ya ka Netherlands ka kawai ni kiri ba ka Belgium. Kisudan tang uni boundary bo shudra daulan. Jadi kini ki brio habro artli kiri ke imsuk imsan. Kamdan kata kajingnya kaja, kamdan kata kajingnya penyap brio but kadang kata ka harmoni ngi bangla benong aktian pareng. Hatu pim sngo ba kala dei ka poringi menta banginya ngia perkat thamai no ngia yat no da kata karukom kumbalaya te kini ki ri Europe bangin sia dan tong tau boundary musudra daulan. Let's say but umdan kamba ngindahap banya penyap iwe namar teng kalong thamula ru kumbangin chuang hapo India hapo jong ka India hi artli ki state jong ka India hi ki pelot de ki koror na benta ka fencing na kawe ka state kat ba ki breu pat ha ki tu ki state kidang bun ki bayap thangan kidang bun ki bamyo lat malet skol Ki iba mi bon kolong kumdim. Ala dangi pe ikari India baru aku behi Assam bat Meghalaya kemdei tangkini ki artli ki state ki biya kaja when it comes to boundary mo fin pe hapo mainland India ru kini ki states ki behe ki don be kajing ya kaja dang men ha kani kadon don kajing ya kaja habreng ka Maharashtra bar ka Karnataka ka behe bha kajing ya kaja bala highlight bha hangta hapo national media bar kumta ter dangi pe ya ka region jogi ka north eastern region ru jan boro hi ki state ki don be kajing ya kaja halor utau put usam te lada piong ba nginya learn na kita ki European examples Belgium but Netherlands kadai bu ang it's a very good example hakajin sha haki situations baki brio kia kaja halor boundary kambun ki kini ki brio ki bakwa ban resolve ya ka issue kinda ya negotiate kinda ya bargain gumto ki shedong bali fimpe ya kita giri shetai henry ba me bon ngidi masu thu ba kitu kiri kide kita ki bangi ong ki develop countries kitu kide kiri hakaba kala don bhag ta jing suthu ba ngila bane imlang ngila bane don lang la phiwan ra development phi ne mangi umnei lei mta sipor nga bamja hapo Netherlands sibet nga disha sipo Belgium na makidon ki yengru u boundary u ya lengba ka yeng ba ki briu kisa te ka context jungki ka pher namar ba kitei setei kila don la ka jong pat ka rukom perkhan ka perception ka ba phila ban ong ba ka compare kila di kiri belong very advanced and developed hakaba boundary kamdi shu ka issue yaki sustainability development increase in sea level komika Netherlands but ka Belgium kita ki di kita issue yaki boundary is a non issue boundary don kami bane kan yaki ka issue kadai kan ki ni ka duriong ja yu jangi Netherlands and Belgium in particular fi ki issues kadai something else yaki hina yang ngipan ngimpat poi kata ka jaj perception yang ngi kadang don baik ni ka sentimental attachment ya kata ka jaka kabiang is not wrong kemong iba merol bon meneng don jaka hang di dan wan kentur of course I will react din am kamlang ka bakla ba findon kata ka sentimental attachment ka ba jur hadu kata ka widi ka jaka ka usia ujong pi kabiang kata hen ka juk ko por kemong ong menek inga sedang pi ong wa nadangi kwa ka roi ka par ka di bundon ka syongsuk syongsan nang ta kasaban ko roi kapar hakni ka ju ko rukom mangiru idon kampan pek ya ka perception ka pathamai namang ang ba yifi ba me bon ngamdei bangala poilot ki border areas baro mo hre ki border area ki banga poi ka jing su thu jonga simat ka sulong ba lanangi kwa development we must have understanding lanangi kwa ko roi kapar ngide mania trailang ka di bondang ka jing syongsan hinrei ha ka ju ko porpan you have to follow due process kamut pat bapi shule kat bomon tang nomor pi ko aban resolve kum tu pi haban follow ye ka due process land ownership hapo Meghalaya is basically private ownership kamde ko ownership jong sarkar
Sarkar has a very small holding, kadai be private ownership. Kadai be jong gibrio, kadai be private property te ni haban follow ye ka due process ban involve ye borok ka KHDC ka biang kata kadai ka way, of course as custodian ni de ban involved bhai ka KHDC henry ki parties ki belong involved ye kiru ni de ban wanra kata ka jingnya discuss hakani ka wat ka baar henry te kan salong belong ka wat ka baningkong la ada blut borok khoj menta kini kidang mi kidang ye kren kamli ban long syuk kum dia ka sen ka baar si sen bang resolve chwa da ka baya involve ye borok khoj khang ban dala adem menum don chu menu ban wan ban ong ba yanga klem konsal me bon yanga klem kli kini ki MLE yanga ki klem khot kamli ban wan kum ta ka situation na ka transparency ko long very very important but kini ki areas ki ban ta ki kham e langpi for example mo ki snem ki bamin chwa halu ba ki brio ki adu la ka men sem ku ki block 1 block 2 ki jaka ki ba e pha kini ti ni habon long very very careful menta namar ba larangi ong bangin ya ka give and take ko ong ka sarkar menta I ma sulong give and give namar ba ke ka bangi airu in the true sense of the term hi ka dai be ka jaka jong ka mikhali yang akren ka wat ka baningkong tamak sulong bangi kwa bani suthu bani trailang tingi le komta and block 1 and block 2 kita don bon ki jing tho kita ki bele research ru ki tho kom noi ka block 1 block 2 ba galet chete namar ba for administrative convenience in fact kata ka basis ne ka argument ba kini ki bayet ki ong ba galet chete because of administrative convenience ha gitu ki por ki ba menchwa ha ka por bangi dang long very early in age in terms of ka statehood ka chungi te henry with that administrative convenience ka to ka jaka la sha claim bet chete kaya bet menta ki kot isla government of Assam ke bangi tip bagi ki jaka ki long disputed namar nga UI me bon ngadon hapo university di ngi kini ki kot isla when ni habangi le ki admissions bar kumta ter ki don ki khna ki ba ya apply kum to no problem it's okay anyone can come and study ya kata don issue he ditang I we observation ke bang ajudan kolong ban bangi check ki papers ki jongki ki jaka ki bangi tip ki long disputed and gibon ki khasi pnar jungi ki basa hantu bat ngi tip ba kadai be jong mikhale here I've seen with my own eyes hajurang kodon be government of Assam menta komi ki to phinle kumno pi hatau Assam would follow lang ata ka policy of give and take pi hangta nakada ko ka wat ka ar ka kham ka kham jwat but if you like I'll use a word ka kham long sentimental ru namar kini ki de ki jaka hakaba ki brio ki la du ru ki men sim chungki lang shen ru kadang suja pi te kalong very very sentimental kalong very very sensitive ni habalong very very careful hangni henry te nim ko abon wan ka situation hakaba kandon pa ki kulmar kum hakasor shillong fi kan wan ka jingkul mar pat hani nama kata pat kadon la ka jong pat ka repercussion kin khang ki school kin khang ki jaka tre kan khang ka jing bela jung ki brio pi ni haban take all stakeholders be transparent and if you like in politics mo ni da army ki politicians hangni we have to be very honest also pi ba me bon ngat ngan ong be ni don da ka burom ngam ong ba kimilong honest tama I'll talk about the politics of the state as a whole mo ngam mne kini kirang ba but in general he we have to be very honest ya ke bangi ngile hatong yele aban solve sha ya ke issue menta ka wat ka baar namar bangi ko aban solve netip issue le tamar chudap kumto and then la shal sisngi da ada pi khat ar kini ki areas of difference mi sa khat ar di hang tang ni le kum ngi chi khat ar si khat ar man ko por nakata ka daw ethical governance ni ju ya kren mo bon sin ethical governance ke ka ba pi per khan pi ong ke ka ba pi ong pi le pi ethical governance what you think you say what you say you do henry teng pat ngi per khat da kum wei ngi ong da kum wei bat ha ka bakut ngi le da kum wei manu pa suffer in the end yudi udo osnam jungi Congratulations baban ba George ke jing sngo jong pi halor kata jing per khat ka wa thamai le singi pangi la banwan ra thinking beyond borders within the territory of India de lada ngi kongki politician subu lada ki politician jungi ki wan chakmat baki wanda dakata ka idea ka batmai hatu kai ka jung sngo jong pi kata kam ya thrai ha ka ri India komba ka ya ki wei pat ki ri jong ka partai pi keri India ka jungi ki keri ka bakalan ba koi nomor 4 basnai keri ru
la shu shem lengkot mengi ong kita ki princely states ya ko ki Himalaya san sha do wis me wo Himalaya san sha do wis ko hangi lengi ong ta ri ju lai phus mo te ba phin por ba ka India ka yo jo jing lai do ti ju pareng la shu sna ni ka ri da ke ba shim ni ki lengkot ban wan ra ya ka ri India pro ko yang ile ka don be ka jing so bangi ngi san tang instrument of accession ikan semua san ni instrument of merger kemudian bang ngi don bang nong hoi ngin ha ba po ji pia ju India ndrei om ba India kan group lut ki ba khoi ka bang ni do te hadu mta ta ka jing so ko don but sim Wycliffe bang ni buram hadu ni si yo ha ka po bu dang don sabar ke hima lawan de sipai ban penbor yo sim nong stoin ban san ni instrument of accession ha to ko po tikini di historical perspective kini ki tenrai ki juga tiba pin haidien kita ki baro so ba kedi pada ru ko wei ke pen prai gari mo pelongi ke mengilong mentang iyo ka migalia bele mengim kwa bangin don ke ketien asam dan ketien asam ni sebagai tetap ini yang ila sna ta kom ta kadau ka ta don ke jing yang pai apa deng jaba asam migalia ti ba pin ong be bakan wan be dangari beyond borders te anong don sibun ki bangin hapan oh kawai bangin pen sutu ya ka soka India ba ke ji ang not jungi kum ke je bin reo ji ang not jungi kum ki khut samla ban yo kam yo jam ban yo ki ba batom na kum ta jungi mon kum bong i Dr. Benjamin menne ban num ya thok ken yu koi ba mo khat da kumoi kan da kumoi le da kumoi te pen da pe ki state ki jungi kum bolong munta mo la sang ke biang kita ki uprising sang ban mi biang kita ke jera suloi ke jing ya kwa dawa ri thmai biang South Coast na man shwa ka Punjab na kan mau hato ko por kan Khalistani movement Bendrawala hato ko por mo kwen si pang ka Khalistan movement hadin South Coast na man ta ka mi biang ka jing dawa hadin ka jing klano jong Bendrawala bale marba kibriyo bilang ya ki soka kibriyo ki nya ikinom ikmat mo beli ki ong bagi program kita ngapor leksyon te ladak development kadon ladak roy ka kiyo kadon mo kena try ki pai baro kena yar jimut kena sutu kena he haga kamai keji haga bukut buram bad ya dai lade bad haga bukut buram ni ki wei ndai kum bolong menta da dan ke kum ke keji ibor keji siat dia ki nong rap da ba kendo ki ba ke ki dong tu da ka ba pen ibor da ki bor sipai panwan tang nam tai wei iwi pus elektrik ora do pulit da ki ko Polton banwan ban yadai ti pus elektrik mangabat emeli longpo mo hari jing syak kenyat jong MDC atau ko por emelian mo ti bentai Pak Charles ni dalai yang tu cakap ban ipai keji pen ibor tang na ko bentai ni pus elektrik ti tekan dia ke jinglong juga asam ban pen i ba ke kita ke big brother atau nuan rang ba mo un fu kenyat be jingi kat si momon kani dari liru kan hon ra jing sup apa kan not is ke jungi para koi wi berta juga ri am nut tan ban ong ndai ha ka baide hi baka kodi ikhibil ti baka asam kan pen i ledi baka basbun ben se wa yar jimut ndai kumak ilong matahi lada kindangi pen i bai baki kwa ban kulun bai tang halade panu gunu ke jela jong ni ke benta lam siti ni kanum sup dale liru baka asam dan ta kadau ban wanra ya kani ka jinge jan ni don kam bat pen suturu baka ji baka jimburam makil yang ke bandar ndai ko bakalo mentah kani ke fisuan te kanang wanra pan tang ke jinge dukam sim baka ji stu bakala pan para mengiru mo ha ka baide bagi isu ju Kulish bun ba maral bun teng habang ya crunch pang kani ka jing penbet yo put usam te ha ka face one mo nilai i ba kidan sibun ki kendram bat boni ki breo kumbangi sungthu ba ngi kenno ba kade ka sarkar ka bawan ra ya kani ka jing kulumar ha ka baide ba uput usam Rela dangi ya ka ground reality rung isyamba kata ka jing pen kulumar kamde ya tang na ka sarkar de kata ka jing pen kulumar kade ne ki jaka ki try jaka ki badi kulumar ki jaka kide ne kini ki seimrat kide kumta ne ki wei ki badan ha kabor at the ground level mo te kumbangi iba kila dan ru kata ka jing kenno ba uni u seim jong karaj marwat ula di ya kita ki jaka putasha asam but ha ka arpuwe trek jong Julai ar hajar arpuwe ru pila thoru
badan kam bandon kata ka high level inquiry hakabay day bakani de hakabay day kata ka jing tho jong pi badai bandon kata ka high level inquiry hatu pilayo ya kanu ka kata ka response nakaliang jong ka sarkar bay day bakani ka kamat pi banta habangi phai chapang ka jing panbit put mo kam tam ki bade ha ki pi ka wi ki belong sensitive ba ha kini ki ka sektor jong ka pilang kata khana para marka la jan palat bat ka Guwahati itu ka suar Guwahati yang tu di ki babun ki nong chong lagi de na Manipur lagi de na Mizoram lagi de na Arunachal na ki ki jelaru wan Assam kam tam ka jing persyang jong ki ban kentur satu ban thiet i ki jaka bat kam ta ter ki beli ke tu ko por ga tho ke tu na marba subject to bagi proof ke iban yo mo kan ni namar ba menta kumbala ban sutu ang tu ki bathit di jaka ki puta hang tu habangi keren ya bagala de gide ki schedulan kemut betang gitu ki tribe ki bala mention hapo ka tu ka ak kat gadai spasan pho ki bala ban thit jaka me khalia lan kita ki we kimla non tribal kimla ban thit jaka mentala da pin persang bandrung hang tu kajing persang banthit kerteng jongno la ni kiwi ki tribes ki ba don ni kiwi ki jela ki badang kan thup hak tu kan list jong gitu ki tribe ki badang don hadu mentah ka don ru kajing ya persang ban ya keren na kapor badi ban penkelano ya gitu maru ki labun pelat gitu orang bekelasan pulai teli ne kan no kumtai ki don gitu ki bala banthit jaka pi kan ni ro ki wi ni ki dau ki bawara ba pi kan ni ka sense of belonging ke jing sngau try ya ke jaka la da kim de hi ki try bong pi ki wan ki jela ki thit jaka hang tu jing sngau try kam dan kalau loyalty kala bende ki jan cha Guwahati to ka administrative convenience cha Guwahati registration cha Guwahati umut seng business usimlun na Guwahati pi kini kot baro hang tu kala ya khle hatu kata hatu ba ding ta kadau bong pi bala don kam ban sutu shai bhai kani ke ka bajah ground reality laga jan em ya kan hadu menta ka proof ke jing prinsya ka basispa empat yo ya kan rong ip ba kalong complicated bah kan ki issue de ngamut ban ong bangi keno lut ya baro ndre kade ka collective responsibility menta ka sarkar ka district council ke hima ki rat ki rang ba snong gini kitai tang wi longba jong pi kwa longba jong ne ka panel discussion ki kwa ban pasat jing mut sagi pat ban snong don bordar to subhawa no me di jaka jadi bom de try jaka la ne hagerteng jong no try won hagerteng jong tang no gila pan kala pimla pan sutu tengam keno ya no tang ba ai ba ka an ka bor no ka an ke district administration ke state government revenue department bakin wat benia ya kini ha ground reality namar ba kanir ko we ne gidaw ka jing ngau try ngani tu ipi mula dagi nong snong hang tu hikim de ki briu jongi ka jing su try kam don de kumno wan protect ya kata dekat benginang penslam ya kini jing keren kat benginang prolong ban penslam ngindang du kajing sa kentur put kadon man kasngi ngani tu ipi mentang ya keren tangi kan artli ki area of different ki jaka ki bolong on notice segi we pan laga don emano ban garanti ya kata jadi nak ta kadau ka bakongsan menta ka longba ka bakongsan kalau makani kajing trilang kajungi baro kumong ong ipi meneh ka sedang bah ka phase 1 ru mde ba ong 4% la hunlut baro mde kedon kajing pumpun nang neng tai ba George la keren Benjamin ru la keren kajing pumpun haki ba kadon ni merit demerit kadon be ong ipi tang ba one day you have to bite the bullet da gade ka ba longgom ru ha iban sim karai ka sarkar ka ban sim karai kajing bom hun kala ban don tang ba ban penkut ya kani kat bala ngasutu kum we ne ki khot apo ka committee ngin hab iban take into confidence ya baro kenang begini sutu jengmut hagane ka wat ka ba ar nang ne sakmat kenang bengin pentikna ba ki jaka ki putang tu kin songsuk songsengai Kubleshibun but da katu ka jing yathir halor kanika phang ka jing penbet uput usam kalenti sakmat ngilayo nganget bangilayo shibun ki jing mentoy na kanika program hakabay day but ka jing kendrum kendram jong uput usam but kawe kamat ka bang aku aban bu ahmad kalong gumni balada na ka district council hi kan sedang bahkan ai baya kini ki jaka ha ki hajan jong kini ki border kini yo bakin register eino ki brio ki basyong tu border
de kata kali kalak bandai ka wena kalat ka pangila bangin te lakam do ya ka jingdu no jong ki jaka puta jungi bat ngin la ru ba ngin but din bagi ta ki jaka puta jungi kin sa bat ngi bat kin dei be ki jungi kenang ba ki tu ki jaka puta ha ki tu ki jan border kinom on late register no sha Assam namar ha Assam kombangi te phi ya ki jaka puta yo a ban register kat ba ha Meghalaya pat ban register jaka puta kalong kabaram hadu kata-kata tidak kani ka jingya ther ngila poi sha bakut jong kani ka program Street Talk menta ka janmit ngin sa yam yang bat phi lashim tayo ha ka juk hi ka por kata ka por san baje ngade umibon ning do na didi Meghalaya khuble shibun ublei unkar khu ya phi